Ïa ngi ruh ba dang pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long U Blei. Ïa ngi ruh ba dang pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan ba long U Blei. Ïa ngi ruh ba dang pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan ba long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi wan sa shisien ha khmat ka burom jong me ban mane ïa me, ban ïeit ïa me, ban pyndima ïa ka jingïadei ka jong ngi. Bad lyngba ka jingisynei ka jong me, me dang khring ïa ngi, me dang kyrkhu ïa ngi, me dang pynkhuid ïa ngi. Jisu, ha une u bnai, u bnai jong ka snam ba kordor jong me, ngi kwah ba men kthah ïa ngi, ba men khner la ka kti jong me halor jong ngi, ba men pynkhuid ïa ngi na ki pop ki sang jong ngi, na ka jingjakhlia baroh, na ka jingtyngit baroh kaba don hapoh jong ngi. Khnang ba ngin dup long ki khun kiba laitluid ha khmat ka burom jong me. Shim dih pura ïa ngi iwei pa iwei ko Jisu ha kane ka khyllipmat. Ai bor ïa ngi ko Jisu ba ngin dup ïohmad ïa me ha ka jingim jong ngi, ba ngin dup don barabor bad me ko Jisu. Jisu, ngi wanrah ha khmat jong me ïa baroh ki khun kiba pang kiba shitom. Ngi wanrah ha me ïa ki khun kiba la duh jingkyrmen. Pynkyntang ïa ki ïing ki sem jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi, pynkyntang ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, lyngba kane ka por kaba kyntang tam, lyngba kane ka por kaba khuid tam. Jisu, don bun ki hynmen ki para jong ngi kiba pang kiba shitom. Ko Trai, kyrkhu ïa ngi. Kyrkhu ïa baroh kine ki khun kiba buh ïa ka jingthmu ha khmat jong me. Jisu, men nang pdiang pura ïa kine ki khun. Ai ki nang ïoh jingai ka jingkyrkhu katba ki duwai shitrhem ha kane ka por. Ko hynmen ko para, ngi duwai na ka bynta ba bun ki jingthmu. Katba ngi duwai, buh ruh ïa ka jingthmu jong phi na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ. Lehse don na pdeng jong phi ruh phi mut ban wan. Ai ka bor U Trai nang treikam halor jong phi. Duwai ruh ïa ki father jong ngi, ïa ki sister jong ngi kiba don hapdeng ki retreat. Khamtam ïa Sister Judith ba la leit retreat shaduh Dimapur. Duwai na ka bynta jong ngi ruh ba in dup ïoh jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid shuh shuh ban shakri ïa U Trai. Duwai ruh na ka bynta baroh ki khun kiba don hapdeng ki jingsngewsih ba bun jait. Ai ki nang ïoh jingtyngen katba ngi duwai shitrhem ïa kane ka por. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit eh jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit eh jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit eh jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Ko hynmen ko para, katba ngi dang duwai ïa kine artylli ki symbol, ngin nang aiti ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Don bun ki khun kiba ïam, kiba sngewsih, kiba duh jingkyrmen, don kiba don hapdeng ki jingpang kiba shyrkhei. Ai ka bor Jisu nang wan hiar halor jong ki. Ai ka jingisynei jong u Jisu nang pynkhuid ïa ki. Ai ka jingisynei jong u Jisu nang pynkoit pynkhiah ïa ki. Lehse don ki ïing ka sem ba sngewsih, don kiba jynjar palat. ai ka bor Trai dang treikam, katba ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jubab jong phi, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei, kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab, ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei, ka burom bakhraw tam, ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab jong phi nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingmaïa bym lah shempang, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka umpohliew kaba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shempang da ki briew ne da ki angel, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam bylla bad ki jingbylla baroh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Ïukarist bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ki jingbym shempang ki riewkhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingim la shempang, jingbym la shempang ïa ki jingmaïa U Blei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyndup ïa baroh ki mati jong u, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjatai kito kiba shem jynjar, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki klam, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um bathuid na ka dohnud U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um bathuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um bathuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko Jisu ba ïeit, ngi bret thylliej ïa lade sha ka bor jong ka jingïeit jong me. Shimti ïa ngi. Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi kyrpad naduh ka dohnud, pynshlei ïa ngi da ka jingisynei jong me. Ngi duwai na ka bynta ka jingpynshlei bakhuid na me. Jingpynshlei jong ka jingisynei. Jingpynshlei jong ka jingïeit. Jingpynshlei jong ka jingkhuid ha ka met ka phad jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. Jingpynshlei jong ka bor halor jong ngi. Jingpynshlei jong ka diengphna halor jong ngi. Jingpynshlei jong ka jingïap jong me, khnang ba ngin dup lah ban pynduh ïa baroh ki kam ba ïap hapoh jong ngi. Pynshlei ïa ngi da ka bor jong me, Jisu. Pynshlei ko Jisu mynta. Pynshlei ki khun ba la jngai na me, ba la sakma na me. Pynshlei ïa ki ïing ki sem ba kynrum kynram. Pynshlei ïa ki khun kiba ngop ha ki pop ba bun jait. Pynshlei ïa ki khun kiba thiah pang ha ki hospital, ha ïing, ha ki ICU. Pynshlei ïa ki khun kiba la duh jingkyrmen. Pynshlei ïa ki khun kiba lynga mynsiem. Ko hynmen ko para, aiti ïa baroh ki jingangnud jong phi ha u Jisu mynta. Ryngkat bad ka Salm 85:9 ter ter, ngin nang duwai mynta. Ngin nang kyrpad ïa u Jisu ba un nang shim dih pura ïa ka jingim ka jong ngi. Da shisha ka jingpynim jong u ka don hajan ïa kito kiba tieng burom ïa u. Ka burom jong u kan shong sah ha ka ri jong ngi. Ka jingïeit bad ka jingkohnguh kin ïakynduh. Ka hok bad ka jingsuk kin ïapiam. Ka jingïeit Blei kan sei lung na ka khyndew. Ka hok kan peit arsut na suiñ bneng. U Trai un ai ha ngi ka jingmanbha bad ka ri jong ngi kan sa seisoh kyrhai. Ka hok kan sa ïaid shakhmat jong u bad ka jingsuk kan bud dien ïa ki jingjam jong u. Ko hynmen ko para, sngewtynnat ïa kane ka bynta jong ka ktien U Blei. Kane ka dei ban long ka jingthrang jong ngi iwei pa iwei. Ba ka jingpynim jong U Trai ka dei ban khatjan ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban long ki khun kiba tieng burom ïa u. Tieng burom ïa u. Tieng burom ïa U Blei. Tieng burom ïa U Jisu. Khnang ba ngin dup jngai na ka pop. Dei haba ym don jingtieng burom ïa U Blei, ngi leh ïa ki kam pojait. Haba ngi don hapoh jong ngi ïa ka jingtieng burom, ngin ïeit ïa ka hok, ngin ïeit ïa ka jingkhuid. Bad ka burom jong U Trai kan shong sah ha kum kita ki khun kiba don ka jingtieng burom, kiba don ka hok hapoh jong ki. Ka bor bad ka burom jong U Trai kan sah junom ha kum kita ki ïing ka sem. Wat lada ka met kaba put, kaba pang, kaba shit, ka dap da ki jingprum bad ki pop bad ki jingpang, ki jingshitom, ka mynsiem jong ngi kan nang khuid, ko hynmen ko para. Thrang ïa ka jingïeit U Trai, thrang ïa ka hok ka sot jong U Blei, thrang ba ngin long ki khun ba kohnguh. Namar balei? Ka jingïeit bad ka jingkohnguh kin ïakynduh. Hangta ka burom jong U Blei kan paw ha ngi. Aiti ïa ki ïing ki sem jong phi mynta. Aiti ïa ka jingim jong phi mynta. Aiti ïa ka met ba la jot namar ka jingpang jingshitom jong phi. Hynrei ka mynsiem jong phi ka kyndeh na ka bynta ka jingkhuid, na ka bynta ka jingïeit U Blei. Ai ka mynsiem jong phi kan dap da ka jingtieng burom. Haba ka mynsiem jong phi ka dap da ka jingtieng burom ïa U Blei, ka met jong phi kan ïehnoh, ka doh jong phi kan ïehnoh ïa ka jingkwah ban leh pop. Bun ki khun jong ngi ki ngop ha ka pop mynta. Bun ki khun jong ngi kim kynmaw ïa U Blei. Ngin duwai na ka bynta jong ki ruh mynta. Ïa ki khun kiba la sakma, ïa ki khun kiba kyrni ïa ka kiad, ïa ka drug bad ki jingawri, ïa ka jingbrai. Duwai na ka bynta ki mynsiem ba la khlad noh, kiba sah ha dieng pynkhuid. Don bun ki mynsiem ki ap, ki thrang ïa ka jingduwai jong ngi. To ngin aiti ïa baroh kita ki mynsiem ba donkam shisha ïa ka jingkyrshan jong ngi, ïa ka jingduwai jong ngi. Ai kane ka por ba phylla mynta kan pynkylla, kan pynkhuid ïa ki baroh. Ai ka jingim jong ngi baroh kan nang kylla mynta, ko hynmen ko para, da ka jingngeit. To ngin duwai, to ngin pyrta sha U Trai ba un ïalam ïa ngi sha ka bor jong ka jingpynim. Phi kiba pang kiba shitom, duwai da ka jingngeit. Phin sa ïoh jingkoit jingkhiah. Phi kiba kit ram, aiti ïa ka ram jong phi ha U Jisu. Phi la pyrshang ban pynïaid bun bun snem, bun bun bnai. Phi la thaw lad bun ki rukom, hynrei khlem shym la seisoh. Ai ba U Jisu un shimti noh kata ka ram jong phi, kata ka jingeh jong phi. Lehse phi la kyrduh, phim don lad ka lynti ban pynbiang ïa ki ïing ki sem. Phim don kino kino ki kam ki jam. Lehse phi dang ïohi ki khun ki kti jong phi kin ym kohnguh shuh ïa phi mynta. Aiti ïa baroh ka jingeh jong phi. Lehse phim don jingsuk jingsaiñ ha ki ïing ki sem jong phi. Lehse ïa ki ïing ki sem jong phi ka long kaba la jot, kaba la phra. Ïa lade shi myntri lehse phi shong ha ka pop, ko hynmen ko para, thrang ïa ka jingkhuid. Tieng burom ïa U Blei, katba phi dang roi ha ka jingtieng burom ïa U Blei, phin sa lah ban kylla kaba mut. Balei phi sahkut ha ka pop? Namar ba phim don jingtieng burom ïa U Blei, phim don jingïeit U Blei, phim shym la kohnguh ïa ka hukum jong U Blei. Ko Jisu ba ïeit, pynshlei ïa ngi mynta da kane ka jingai baroh kaba me kren ha ngi lyngba kane ka ktien. Ai ba ngin nang ïoh bor mynta, kyrkhu ïa kiba pang kiba shitom mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, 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 Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu, ngi mane ïa me ko Jisu. Shimti pura ïa kine ki khun kiba duwai ha khmat jong me. Jisu, don bun ki khun kiba sngewsih, kim nang shuh ban pyrkhat, ki la sngewdum ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Don bun kiba tlot ha ka met ka phad jong ki. ki. Don kiba sngewkut lad ha ka jingim jong ki namar ki jingbang ki jingshitom. Don kiba la kyrduh namar ki jingshah sumar jong ki ha ki hospital. Kim don pisa ha ka tyngka, ki la shim ram Jisu ban sumar ïa kiba ïeit ba thoiñ. Hynrei haduh mynta ym pat don kano kano ka dak ka shin jong ka jingkoit jingkhiah. Jisu ba ïeit, don bun ki khun ki thiap pang ha ki hospital na ka bynta bun bun bnai Jisu. Jisu, ai bor ïa ki baroh mynta ha kane ka khyllipmat. Ai bor ïa ki baroh, pynkoit ïa ki baroh, isynei ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat. Ai kine ki khun baroh ki nang ïoh jngai ïa ka jingkyrkhu. Don ki khun kiba ap ïa ka result. Don ki khun kiba ap ïa ki kam ki jam. Don ki khun kiba pynlait kam. Don ki khun kiba lynga mynsiem, ai bor ïa ki baroh. Don bun ki khun kiba kwah ban tei ïa ki ïing ka sem ba thymmai, hynrei kim don lad ki shin. Nga aiti kyrpang ïa ki khun samla jong ka Ri Khasi Hills, bun ki khun ki la sahkut Jisu. Kim pat don lad shuh ban tei ïa ki ïing ka sem, ba nang khat lynti ïa ki ruh. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor ïa kine ki khun, ko Jisu ba ïeit. Ai ka bor jong ka bneng ka nang ban hiar halor kine ki khun. Ai bor ïa kine ki khun ka nang laitluid. Jisu, nga hukum ïa kiba don, kiba kit ram ban pyllait noh mynta. Beh krat noh ïa u bymman ba tei shatei ïa ki ha ka jingim jong ki. Beh krat noh ïa ka bor jong ka jingdum na ki ïing ka sem jong ki. Beh krat noh ïa ka bor jong ka jingdum ba sniew ha ka jingim jong ki. Ko mynsiem bymman jong ka jingbrai bad ka jingawria, pep noh na kine ki khun baroh. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor, ai bor, ai bor, ai bor. Jisu, don bun ki khun kiba sngewsih. Ai kita ki khun baroh kiba nang sngewsih, kiba sngewsih, kiba depressed, kiba don ha ka bipolar sickness. Jisu, ai ka nang laitluid mynta na kita ki jingeh baroh mynta. Ai ka bor jong ka jingïeit ka nang synshar ïa ki mynta. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Shim ti pura ïa kine ki khun baroh. Ai bor ïa ki baroh. Ïa ki longkmie kiba thrang ïa ki khun, me nang plie ïa ka por jong ki Jisu da ka bor ba phylla jong me. Ai kane ka jingduwai ka nang kaba seisoh ha ka met ka phad jong ki Jisu. Ha baroh ki jingtud ki jingbit kaba ki don ki nang phet noh mynta ha ka kyrteng jong Jisu Nasaret. Ai kane ka jingduwai ka nang kaba seisoh ha kine ki khun baroh, halor kine ki khun baroh kiba shim mynta ha kane ka jingduwai mynta. Haleluya, haleluya, Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 kyrkhu ko Trai, pynkhoi, pynkhiah ïa ki ko Jisu. Ai bor ïa ki ko Jisu, Jisu, Jisu. Ko hynmen ko para, pdiang ïa ka jingkyrkhu na u Jisu. Ngeit skhem u Jisu u dang kyrkhu ïa phi. Aiti ïa baroh ka jingangnud. Nga kyrpad ïa phi ruh ban duwai na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ. Kito kiba kwah ban wan kin maw, kan sdang 9 baje da ka rosary, kan ïai bteng ïa baroh ki program. U Trai un kyrkhu ïa phi. Bad duwai ruh, lada phim lah ban wan shane ruh, aiti ïa kane ka jingthmu kyrpang na ka bynta jong nga ruh, katba ngan ïalap, katba ngan ïalam ïa kine, ïa u khun ba wan ban ïoh ka jingai ka jingkyrkhu. Ai ka jingpynsleh kan nang roi halor jong nga ruh, baroh ki kynhun kiba duwai, kiba rwai, kiba ïasaid, baroh ki nang ïoh jingai ka jingkyrkhu. Ba ka bor Trai kan nang treikam halor jong ngi baroh. Kito kiba kwah ban wan Na ka bynta ka convention kynmaw, 9 tarik, ha ka Saturday, ha ka sngi Saitjaiñ, kan sdang 9 baje bad ka rosary. Nangta ïa ka praise and worship, bad 10 baje kan sdang ïa ka jingïarap ka ktien U Trai, ha kata ka por hi, para bangeit ki lah ban phla ki hok. Nangta 11:15, kan sdang ïa ka Mass bathymmai, hadien Mass, don ka break barit, bad nangta, te ïateng ïa ka jingmane sakramen jingduwai pynkhoit. Phi lah ban pynbiang ïa kiwei, phi lah ban pyntip ïa kiwei ruh, to kiba don ka jingkwah ban wan sha kane ka jaka, Mawphlang, Nongstoiñ. Khublei.